don kaktin kabasyaw tnat bah kabong kumne nang ban ay ngu ya uble wat lada uble jubab ya kajing dua jangi kuble api ki perlop i janga manganga de remingson bamon bar sajisin ngapdeng subhai pi shapo jongani ga channel jangi langba jongani ga jinge tho khana ka langkot e mentakasi laong ba chisin hagwe ka por don uwe ubru ulej ha uble but u ong ya uble ble ayanga ya kalat bangan long ble tang chisngi but hadin ka jing kerpar ka ba khamslem uble ula ailat ya utau ubru ban long ble chisngi Henry Hashwa jong kata uble ula instruk lupa ya utau beriu ba umde ban jubab ya ka jing tuai jong ki beriu hak dak ude ban sngap shwa namar ngala plan ya ki babaha nak benta jong ki markumta ula syong hakata ka jaka jong ble hakata ka jaka mane ble berkat ba udang don hapok jong kata ka yeng mane wan shwa uwe ubru barus pa ba mat utau ubru barus pa uduai ya ka jing ko jing khia jong ki bahaye ngasem jong mat ba uble unang kur khushu shu ya ka jing im jong mat hadin ba ula de bantuai hangta umi no nakata ka jaka berkat ba unang mi yang ta hap no ko we ka back pisa naka pla jong bat utau ubru balong ble tang chisi ushu pekai ya kata ka jinjia umut ban perta ya utau ubru ba pek hap ka to ka back pisa naka pla jong pe Henry utau ubru balong ble tang chisi ukon mau ya kata ka jing ong jong ble ba umde ban kren ude ban sngap jar bar uta ubru barus pa ula mi no nang kata jaka maneble bat hadin katu kan nipor wan biang sa uway ubru batuk ba ubadon ki khon ki ti hayeng ki bapang bat ki bashitom bat ula dua ya uble ble snobha ayanga ya kalat pen iyanga ya kalenti bangan yo pisa bangan thit dawai nak banta jong kita ki khon janga ki bashitom hayeng bat hadin nang ni blade ya laki jong ki khamat jong bat hakata ka por yo i ya kata ka back pisa jong uta ubru barus pa bat utah ubru baduk tam ya kata ka back pisa bat u aingo biang ya uble namar ke jingba namar ke jing isne jong ba ula jubab ya kata ka jing dua jong bat kumta ushim ya kata pisa bat umi no na kata ka jaka hadin katukan ni por wan biang sa uwe pat ubru ubade unong khwai unong kingling bat hashwa ba unlik khwai shakawe ka duriaw ka ba he ba udwai na uble ba un yada ya ka yeng ka sem jong udwai na uble ba un yada yu hakata ka lenti ga jong shakata ka jaka ban lik khwai bat hadin ba la deb bantuai hangta umut ban mi na kata ka jaka maneble bat hakata ka por wan no ta ubru baruspa bat haba uyo i ba uta unong khwai umi na kata ka jaka bat uta ubru baruspa uong ya uta unong khwai ba ude ban pen phai ya ke pisa ka ba ulap kum pen hap mene hangte namar de mame ubawan hadin jonga bantuai hakani ka jaka bat hadin ka jingi kren ka ba hamslem wan uwe polis na kata ka jaka bat uta ubru baruspa ula komplain ha uta polis ba uni ubru utu ya ke pisa jonga bat uni polis suru umut ban kem ya uta unong khwai bat hakum kata ka por uta ubru balong blei tang chisngi umla shuban ngap umla shuban pej ya kata ke eki kepala jia berkumta ula ang ya laki jong ke shintur jungu bat uong ya uta ubaruspa ba uni ubru shim la shim ya ke pisa jome udei utu ubru ubaduk ubawan mene de mau ken ubashim ya ke pisa jome berkumta uta polis ula pelat no ya uta unong khwai bat kilek man kem ya uta ubru baduk bat uni ubru ubalong beli tang chisngi ula perkat bangalale ya ki babaha man takasngi bat hakata por wan pai no uble bat ukuli na uta ubru jia ayu man takasngi bat uta ubru na ka jingkemen ula jubab ya uble ya ki bala jia Henry uble ula dom ya uta ubru ngala ong yeme memde ban kren mede ban sngap jar Henry mila kren bat mila pen flop lot ya ki bangala plan haga jingim jong ki beriu utu ubru ubaruspa ulong ubru ubaruspa katu kepisa ka bahap mene kalong kepisa ka banga pen hap hinapo ka plajong namar katu kepisa ka bahap na kan om lele ru mu namar ulong ubru ubaruspa utu ubru ubaduk mene udon kam ya kepisa nakabentaban the dawai ya ki khon jong Henry menta ki polis kila kemyo berkita ki khon jong haga jingpang ken sayap no utu ubru ubakhwai pat ngala plan lupa bagi polis kin kemyo khnang bo unom lek syakato jaka bandi khwai namar shibet janmit kan sakhi ke eryong ba khrau ha syakata ka jaka ka ba ulik khwai bat lada ulik khwai hakata ka jaka un syarat no hago bat un yap no barkalok ki khon jong ken sa khun swet Henry menta melapan flop lut ya ki bangala plan bat uta ubru lapan map na uble ya ki ba ulale kajing tho khana ko long ka balang kot de Henry ka jing sneng ka banga kwa banwan ra shpi lang ba jong ne jing tho khana ka long ba ha ka jing im jong ikum ki beru ngi de banang ban aingo ya uble wat la ka long kum nu ka situation ka bangi kentu ha ka jing im jong wat la uble jujubab ya ka jing dua jong
namar ba ublay la plan lupa ke kababha nak banta jongpi bartajisin ki perlopi jenga kumbang jong piman lagi por imya kata kajing im le ya kata kakam da kajing kurku jong utrai kan rat na jrong kajing kershan jong ki bahayeng hasam jong pi rengkat ba kajing treshitam jong pi imya kata kajing im le ya kata kakam ba pinlong kan nuksa kababha nak banta jong gue ngin second doi pi hak bi par ki video tad hadu kata kapor bye bye stay safe.